Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hadin ba arngut kino elam joka balang lain kra presbyterian kiba kentop ya pastor Arji lalu badu teman besan tinong klau. Kila syakang kedong ha kishit niam bajrang dal ha bihar kat bakidang le jingo ya ka link hatre ha kene kejela. Nak liang joka New Trap Youth Council kala dawai ke sorkar bakadai ban simkia ban yakren bak sorkar jong kejela bihar bakadai ban pak kem bat ban pak pensitom yi brew dan keti ban kang kedong ya kini ki arngut kino elam niam. Ha kejing ekren bigilap thai kubor presiden jog HYC ba Robert Jun Khajarin ula ong bakat nat kampo yeng jong ke sorkar India kreben ajing ada namar bakino yalam niam ki pendep ila ka kamram kat kum ka hok baka riti sensyar kal ai lai lut jongi ki ba kaladon ke jing sya takti namam nan kadon ka man handle mo kat kum ka report na kalian jong SP ki ong ba kadon ka man handle pemut kadon ke jing takti kat kum ke jing keren jong ba postun tung song tu ong kamdon ni kat ba SP pat uong ba kadon ke jing takti ti ngidap lagi ki ba snosi ban yo i bagi brio ki ba lek nam ta ki kam niam ki syak takti ha kita ki brio ki ba shongshit la ni kita ki brio ki ba kwa ban bet ia ka jing pher niam ha ka ri India hi ro we nak liang jong ka sen ni penrem jur ia ka jing syak takti jong ki pradok prasnam ki jongi ki badi ki nong yalam niam jong ka cep ru jongi wat ni dawa na ka sorkar naklia bakadi ban ay pressure ka bobiang ba ki tu ki breu ki ba don kti ha ka tu ka por jala bihar ki di ban syapen saja kan kum ki an bat ni dawa ru na ka kum ministry jong kari India ki borok wi ba nang ne syakman ngim ku asyu ban yo i ba ki breu ki jongi ki ba lek omban lek pentut you know omban lek pentimar omban lek pentut riki basulet tang banle ya ka ke ba ka concern ke jongkari India ka ai papin ya lap niam ha borok ku kari India ka de ka hok ka ba concern ng kari India ka ai kam semdon ke jing khang hang no kanu kan niam kala ban penkiu la ne kala ban ya thu la ne kala ban ya lap ka jong ke jing ha borok ku kari India om don an bala ban khang ya ta tigi khimi lemti ba ya kata ka an bedem buram ba habaki bru ki lek banbu ki mission banbu ki leng hatri ha keleng habaki yak kum ka an kamde bandon ke jing sha panbor hanu ban sha pendik la da fipet wat mangi ki sang bahlang hapo ari hasi la ne po maklia habangi let ban pet ek tu ginong bela kitu ki poiwer ki poihap mo ki bawan sha ka jala ka jongi ni klip ki yo ne mi pila register em ek tu ki work permit kata ka don ka an ka boong bahap bandon work permit ni klip hidon em ka labor license na beli ni klip kata nama ka don ka an ka boong bahaba wan belah ni de bandon ka labor license de bandon ka work permit om julet ban ong ba sulit le rukhlaw ni haman kisnong hidon ki an ki bahaswa ba phin agway no de bandatip urang ba snong hidon ki an snong kam de ka sulit le kamula pramungi lan ni kam de bangi sulit le wai lan ni sulit kluma ni namar pa kidon ni ki anyuat ni kisang halang ru habang ngile ya ta ngile buat agi bubun ki khep lei habang ngilap ya gitu ni IT ke tenang please pak ni dan kadang ngi khmi lenti ba kum kini ki jingjia kinom dei su banjia nang ne syakman but sakawai ru ni ni tentu ba teng lo da kim mi kum kini jingjia ngi yo iba masenjia tang ya ka full story jong ka kam nyempat tip ha kalami no kini ki fik ki ba persang pension tengi kentu na kalian jong koseng ya ki ba jong ka brio no trep jongi ba haba mi kum kini ki jingjia subha ya apswa support wat jing tip chwa ya ka sedang akut ba ndala sai ya ka sedang akut ni sa sedang ban sarkulit ha ki social media mau beli teng ngene thu phi syak takti ki khasi le se ka bihar tin dala pensit ki syak takti le se se ki berusa ni ti ki baji katakan nang pu ti yo ka poi pen ban sa bangi mla su ban te kam ti ngi kentu ya ki bru ki jongi hot ngim dei ban ngap jar ngim dei ban su hun na syak takti ki bru jongi ngi dei ban respon ko lomba ringin su ni am
ka respon ke jongi ke di menlong tang andala long tikena kamdi ban respon tang na ka ba subana ki kling kiting am ti ngi penrem juri ya ke ik bajia ka bala de jia nanti po sala bihar ngi kmi nanti ba ka human street kan simkia ya kum kini bakinom jia syu an sikmat ngi dawana sarkar makhlia ba ka di ban simkia ya kan kam bat kentang ya wai kabangi kuat ban kentu ya ki ba ban juga jala ka jongi kolong ba haba mi gini jing jia kolong ba ngi di banda apswa adu banda tipura ya kanu kono ba hadin bala yo ban tipura kan kono ni ladang don kam ban riak kanu kono ngin sa ap tak andala tip tikena na beli kan ni jing riak kan tip tikena triteng ka kapan snew na beli ka ap jing ma om tang ya ki om tang ya ki bru ri ya ki bru jongi ru ki badan hakaling ba pi